Sngi ke bakat nyo. Hak kerteng ukwa bakun umsim bakun. Amen. Ketua Jisu pensele hingi da umsim bakun jongme mangin ulak mencampang ye kektien jongme. Ke Gospel ke kum Matthews. Kalunong ke bakat nyo. Henriu sngi hadien Jisu ulawer yo Petrus u Jacob badu para jong u Yohanes. Bad ulai lam kerpang yaki halor ulum bajrong. Katba kidang pej ula keladur hakmat jongki. Kekmat jong u kalateng syan kum kesngi bad kijan jong u kilali phalang. Kendit kila yui au Moses baru Elijah bagi akran baru Jisu. Te u Petrus ula ong hau Jisu. Ku kenran kabha bangin sa hang ni. Lada mikwa antau hang ni lai teli ki yang trem. Kawai yame kawai au Moses bat kawai au Elijah. Kadba udang kren ulo ba pernah ulatap yaki bat kawai kasur na ulo kala ong. Uni ulong ukun ba i jonga tus ya uba ngasngau bha e tus ngap ya u. Haba kisenran kila yo sngau ya kata kasur kila tiang her bat kila dam pelup ha kendau. Jisu ulawan bat ulakta yaki tu yang joj ulaong wat shep tiang. Kumta kila kemit ba kila yo i ba omdan manu lai tang u Jisu. Kadba kidang wan hiar na ulum u Jisu ila bidong yaki wat yathu hanu ya kani kajing yo i tat anda ukun ubriu ulami pat na kajing yap. Kisenran kila keli u Jisu. Balai kistat an ki ong ba u Elijah udai banwan shua. U Elijah udai ken banwan shua la jubab u Jisu. Bat un penkre aka baro. Henry nga ong hapi. U Elijah ula lakwan bat kibriu kimsem ithu ya u. Henry kilale ya u katba kikwa. Hakaju karukom ya ukun ubriu an sale ben daki. Kisenran kila sungtu ba ula keren haki syapang u Yohanes Baptis. Haba kila poi hajan upat ba lawan uwe ubriu sya u Jisu. Ula dem hakmat jong u ba ula ong. Ku kenrat tu isnei ya ukun jonga. Upang bhur ba ukiring jur. Haduk kata-kata ba ukulon bun sien hakading ne ka Ngalawan lam ya u syikisenran jong me Henry kimla ban penkot ya u. Jisu ula jubab. Shisha pilong kapateng benriu bamngait bat baken riang. Sakat nu ngan imbat pi. Bat ngadei ban yaisya ya pi. Wan ya lam ya ukena syani syanga. Jisu ula dumak ya uksuj. Uksuj ula mi bat ukena ula kot hangta. Anda kumta kisenran kilawan sya u Jisu jar bat kila keli ya u. Balai mangi ngimsim lala ban be no ya uta uksuj. Dei namar wapiduna jinget la jubab u Jisu. Tuken mau ikani. Lara pidon ke jinget ke bahe kat usembai sinapa. Pila ban ong hauni ulum. Kenriak nang ni syatai. Bat un kenriak. Bat an amdan ke ba pin omla. Henry ikani ke jai kesuj. La ban be tangda ke jingduai. Bat ke jingsya jingin. Haba kisenran kile kendu lang ha Galilea. Jisu ula ong haki. Ya ukun ubriu an saaiti haki briu. Kiban penyap ya u. Henry lai singi hadien un samipan. Kisenran kilale sngausi. Haba u Jisu ba kisenran jeng u kilapoi sya Kapernaum. Kila kinonglum ya usinyang tempel kilawan sya Petrus bat kila keli. Unong hikai jeng pi uju a ya usinyang tempel. Haot ken u Petrus ula jubab. Onda u Petrus ula rung hapo yeng u Jisu ula keren ningkong. Ko Simon me perkhat kumno. Mono basiu khat jana ne ai musur hakis iem kane kapertai. Kitrai shnong ne kinong wei la jubab u Petrus. Haba kumta la paiktin u Jisu. Kamut ba kitrai shnong kilait ban siu. Henry ngim kwa ban pentut yaki. Kumta ki sekuduriau ban kwai. Kenjut ya kadok ka bapingat ningkom. Piet ya kesentur jongka bat pinlap ya ka shekel. Sim ya ka. Bat lej ai hakinong lum sinyang na kabenta jonga bat jongme.
ka gospel jong utrai pejingero yami ku Chris jingkeladur jong Jisu kapan scam susu ya ka jinglong blay jong Jisu kapan scam bau Jisu de tang ma u marway uba de shisha ukun jong ublay bat ya kani ka jing shisha de ublay ukpahi na beneng uba saki ya kani ka jing shisha baru kani ka jingjia ka yasriem ru ya ka jingjia ka ba ublay ukpa usaki hak apor ba ai baptisma ya Jisu hakal nong ba lai ka dukhat ka ba khat nyo bat ladangi pulis usyuru haka ka jingtho ba khoi haka jutang ba thamai u Petrus haka sithi ka ba ar jong u kren biang ya kani ka jingjia ba haba ma ong ngahi dala ka jong ki khmat ngalayo ya ka buram blay ya ka man blay jong u Jisu halor ulum hakapor ba ukpa usaki nakabenta ju Jisu lingba kasur ka ba ong uni ulong ukun ba e jonga ya uba ngasngau ba e Petrus ong kani ka jingjia ka bajia uken mau bat ma ulai saki ya kata ka jingjia bat ulayu ya ka man bat ka buram blay jong Jisu hakani ka jingjia u Jisu yalam yalaingut kisanran u Petrus u Jacob bat u Yohanes kini ru kini kilaingut kisenran bau Jisu yalam habun ki kap jong ka jing im tu kum haka keper Getsemani dei kini kilaingut kisenran ki bau Jisu la yalam kerpang ban senran ya haka por ba ma upisa usngo kordet shwa ba on let ban sha shitom nang tare kini kisenran laingut haka ni ka jing kladur ki yo Jisu bau yo kren ba Moses bat u Elijah Moses utho ya ka an baro ka wei ya ka an baro ka wei bala ai ha Moses utho ya ka an baro ka wei nang tare u Elijah pada u yeng na ka benta ki nong yo thu lupa baro na ka benta ka jing thu lupa jun ki baro kumban ong no baro ka an jong Moses bar ka jing thu lupa jun ki nong thu lupa baro ka tho bar ka ap khmi lenti ya ka jing pun pura ya ka jing pendap ha Jisu kumba Matthews ula ong ha ka gospel ka Matthews nomor san ka khot ka bakhat nyo ha ka ni ka jing kladur jong Jisu ru ngi ya ka dur jong ka Trinity ka sur jong blay ukpa ulo ba tho yo men sim ba khut bat yo Jisu ubadan ha halor utu ulum ka ka sur jong ukpa ka ba ong ha ni ulum ka sur ko ong uni ulong ukun ba i jonga ya ba ngaso ba bat beteng shu ong tus ngap ya hakani ka por Petrus udang ong yo Jisu kenrat ka ba bangin sa no hanor ni ulum hakani ka por kani ka sur ka kren ong tus ngap ya ka kedol lenti kisenran ban cha skor yo Jisu dei tang kata kani ka kentien tus ngap ya ka ba ukpa ong ka kedoru ya ka jing pendap ya kata ka jing thu lupa ka ba ublay ai lingba Moses ha ka kitab Deuteronomy kal nang bakhat pra dukat bakhat san do bakhat pra ha ka ba Moses ong ba ublay hi unsa penmi wei pa de unong thu lupa na ka benta ki pa ba Israel na pedeng jong ki hi bar ublay unsa bu ya ki kitien jong halor jong ni prophet ba ublay unsa penmi bat ki bri baro ki de ban ngap bat ban shashkor ya ka ba uni prophet la ne uni unong thu lupa un sakren bat ya kitu ki bam tre ban ngap kitu ki bam tre ban pediang ublay ong ngahi ngan sapan jingken na kitu ki brio na kata kadau kani ki tin tu ngap yu ka ken pen ken maru ya kani ka jing ong jong ublay lingba Moses ha ki pat ba Israel bakin ngap ya uta ba ublay un sapan mi ha ka jaka Moses bakani ka tho ya Jisu hadin jong kini ki baro u Petrus ong ya Jisu ka wei ka jing ong kenrat ba ye tungin sa no hang ne kaniru ka wei ka jing hikai na ka benta jungi le si ha bangi le cheke retreat nengi le cheke jing doi bun sien ngi yo mat ya ka to ka jing don jong ublay bat ka no ka long ka bas ngo tenan ka no ka long bas ngo thiang bat teng teng i kwa ba kan beteng sa kum tu Henry u Jisu u klam ong ki ya u Petrus ba nang to ngin sa no hang ne adin jong ka tu ka jing jia u Petrus u Jacob ba Yohanes ringkat ba u Jisu ki wan hiar no na ulum ban ye kendu ba dei ki pai ba hakaju ko rukom ru na ka benta jungi wei pe wei ngi let cha ublay ngi dwai ngi don hayeng mani ne haki jaka dwai ne hakanu ko benta dei bengin sa kut sa hang tu handrei bengin chim
ya ka ai ka jing hikai bangi yo na katu ka jaka bangin mi ringkat na katu ka jaka ban hiar ringkat baru Jisu na utu ulum ban don ringkat lang baru Jisu ban lek ban ya kendu ya ka jing im jungi ka baman la ka singi ka jing mat jungi ya ublei kam dei tang bangin sa kut no hangta hanrei ka dei ban pen kre ingi bangin ya le ya ka jing im jungi ka baman la ka singi hapor baki lawan hiar na ulum ka jing kili ka baki senran ke kili ba balai ki start an ke hikai ba u Elijah u ban wan shwa ba Jisu batai uang ba hoi kadai kata ka jing hikai ba u Elijah le ulada wan tang ba ki briu kila le u kat baki man ka ba mot baki start an ke hikai ba u Elijah undai ban wan kadai ke ba shisha tang ba ka ba sungsi pada ki start an hi haba uni u Elijah ulawan ha ka dur jong Yohanes Baptis ulawan ban penpurai kata ka jing ang dur jongki maki ki klem itu ya uta uba maki kila hikai ba unsawan anda ulawan maki hi yala jong ki klem itu hadin Jisu ya kendu bat kipat ba uwei ubri ulawan so Jisu ban ong ba ulawan yalam ya ukun jong u ki senran tambah ki senran ki klem la ban penkot ya u ba Jisu ong ya ki ya utu ubri ya ki tu baro ki badan hajan cu kani kadai kapateng ben riu kapamdon jinget kapateng ben riu kapamdon jinget kani kadai ka jingkili yang iwei pe wei ro hatu nginget shisha hatu ngidon jinget barhaba kisenran kikili au Jisu balai ngim la ban pun ko yau tu khna baskem ksut u Jisu ong namar ba piduna ka jinget bun sien haba mangi ngikiran ngi pulis pangki jingat ki kampla jong Jisu ni dei ban bu ro ka jing ang nut hapo jongi ba ka ei ka ba Jisu la le kan urlong ru menta udei uju Jisu kamba ong ka siti siki Hebrew Jisu ulong uju menen menta bat sabam jukut te uni uju Jisu don ringkat lang bat ngi ai bangin don ka jingat ba uni Jisu ula ban le ei ya ka jing em jongi ula ban pen kot yangi ula ban kerku yangi ula ban pen bit pen biang ya ki jing don kam jungki ngi don kam ya ka jingat hatu ngi ngai ba Jisu hikai sapang ka bor jong ka jingat uyan ujor bat uta usambai senapa usambai ubaret henrei lada pidon ka jingat u Jisu on don ei ka ba pin la ban le on don ei ka ba pin la ban le hatu ngi ngai hatu nganget ni em hatu pinget ni em ngin puson ni lade chu Jisu penkut sapang ka bor jong ka jing duai bat ka jing sha jing it ka bor jong ka jing duai bat ka jing sha jing it ka jing sha jing it jungi kalong ka ba kham kraw chu habang ya pen so lang ya ka bat ka jing duai kan pen khlan ni ka jing it jungi bat ka jing duai jungi kan nang long ba ka ham sei so chu ka ba kham don bor chu ladang ya pen so lang ya ka bat ka jing sha jing it ublei usngo bha kini baro kajing duai jungi kajing sha jing it jungi khamtam haba ngi le ekini da kajing thmu ban shakri ya ublei ngi le ekani ban pen khlan ni kajing ngai la jong ngi le ekani ban wanra ban yasa na ka banta kitu ki badan kam ya kajing duai jungi tu ublei try kan rat un ai boring itu try Jisu un ai boring bangin long ki bayai ne ha kajing bot jungi ya u bon ai ngi kajing khlan jong kajing ngai en yero yo Jesus Christ junom la junom amen kajing duai jubilee kokpa ba hapneng to ai ba kajinget ka pamela ai hangi hau khun jome Jesus Christ uhinmen jungi bat ka ding jong kajing ie ka bala pen rem hakido not jungi da umun siem ba khu kin kirsiu biang hangi ya kajing kermen bala kerku na ka benta kajing wan jong ka hima jong me to ai ba kajing ai jong me kan pen kelai ngi shakinong bet sembai ki bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sembai kin pen kelai ka long briu man briu na sapo ba ki jing tha baro ha ka jing khmi lenti batikna ya ka beneng batmai bat ka perthai batmai haba andala job ya ka bor jong ka jing sniu ka buram jong me kan tengshan chapam jukun to ai ba ka jing ai jong ka jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na ka benta kispa beneng to ai ba ka ni ka jing ai kan pen sapriang ya ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pen em jungi sha satlak ka perthai chame ublei jungi ubala kerku junam kan long ka buram bat ka jing ero shi junam amen ka buram hau pa ba hau kun ba hau siam ba khu
Kumbah kelalong harbaning kong kumjuk menta barabol jenom. Amen. Kudunut kutam Jisu kumari kutu isnengi kumariak nirap jingi Kristan tudua anak kumta jingi. Ha kekerteng ukpa ba ukun ba mensim bukun. Amen.